Shah sakno Ruben Amorim haka Manchester United but haka nek tayo andra Joacancelo ia kalawe jungu hapdeng ka Barca bat ka Inter Milan tengap diang sob hai piki parlok Shah kanek channel ladap sungotanat iki kubar sport wat klik ban subscribe but wat ban notan ban like ia ka video te hooj parlok Ruben Amorim ubri head coach jong ka Manchester United uli Shah behkam no na ka Manchester United daka ba ka Manchester United kalapan benapaj ba iya kane but Ruben Amorim hakikat saw benai haka kam kum head coach jong ka Manchester United apo ka jing penyait ka jong u hakin rupulai teli ki jing lekai ulala ban job hadu arpsan teli ki jing lekai katsan sin ulai kai but arpulai sin ulamat iya ka jing sharem but kat kum ka samoy ka ba manta ka Manchester United kadang syong haka kerdan ka bah nru hapo ka jing penyait ka jong u andrei menta ka jing ide jong u but kinong yelam jong ka klub kala sedang ban sniu but da uway pat urang ilaka barim jong ka Manchester United kata udaran Fletcher unshimti ya ka kam shipor da ka batray ka mardor but nakaliang jong u Joacancelo ulapan kre banray iya kalaway jong u haka ne katayo hapadeng ka Barca bat ka Inter nakaliang jong ka Inter Milan kala kre ban kang no iya ka jingite kula bat ka Al Hilal kum ka jingkan thup iya usan terbak haka jingkaliang u asrbila ne uirich ka Barcelona ka de ka jaka ka Joacancelo usingo tanat hanray ka syong haka klub ban syim ya karay ka bakadu lakan li syakmat lane ka namlek hanray tikana u Joacancelo unmi bet na ka Al Hilal but haka ne katayo kata haka Patrick an miss ukilan Mbappe ia ka jingi kun Super Cup hapeneng ka Real Madrid Persia ia ka Atletico Madrid